Katanan Urban Affairs ka Sarkar Meghalaya kala ay ka jingero I ka jingshlur jung kinong tre bahakmat jung ka bus electric hapo ka PME bus scheme ka bala ay kerteng ka bus jungi namar ka jings kem jingmut ka jungki banyatai kinong late nong wan hakapor baka bus kalangan haka jingsha ther mau hawa kadat nong song shlong. Lingba ukurwo katanan Urban Affairs kala ong bakum kajing itu ya kan kajing shlor kajing shimrai ka badai jung kini gidong troy bahakman jong ka bus katanan hak arpuwe trik nailar kalapun kupuram ya uba full moon well lingdo ubadai unongnya uba banman bah marwen ubadai unong bot jong kani ka bus dakasong pisa ka ba marsh pa wajar tingka. Laong bahaga kat kendai trik nailar hakapur kumbasan san puwe janmiet kani ka bus ka badan yaw number ML not san AH san not sausan kadang yai na Air Force sha IIM Henry Hadin belapoy hawa kadat nong mensong kala yating ko bat kinong yai rally hakaba kiladon kiri runar kibala ther mau nakayit ba shakmat jong ka bus kabala penher serngiwi kibriu kibadan hapo jong kani ka bus. Kihe jong katanan kila ong bawat hapadeng kani ka jinglong jingman Henry uba full moon well ula beteng bantek lakam ya kakali ka ba unya kat ba uba banman bha ula kintui kinong shong bus bandam syapo kenang ban light na kanu kanu ka jingma ka bala penla ya kani ka bus bakan light na kani ka jingma klem da don kanu kanu ka jingman sa. Haba pen buram ya kini ki arngon ka secretary ka urban affairs kala ong kim shimla perkhat yala ka jong ka jingshngan Henry ki perkhat nakabenta kinong light nong wan. Ka sarkar ka sngo sarong nakabenta jongki kala ong ru ba ki jing thombor persya ya ki kali kit pat ba ki de ki bamla satya ban pedang. Push. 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 Get down. Get down. Here is spot here. Hả? Khi nghe không nghe Khi đó con. Ba lệ dân bốc lại thì mình nhạc cái lim cái lim. Đây lệ ba lệ nhạc cái lim nhạc này.